Welcome to Tabor Channel. Di stasiun pat perlok pedang sungba bang pi hakane pat ke video ko jonga. Di hakane ko por perlok ngakwa ban keren ya ko wei ka benta. Namar ba hoj kata ka benta ka bamut ban keren hakane. Kadai tang na benta ka safety. Ka safety jong pi, ka safety jong ki khon ki jong pi kham tam. Namar baru kata ngatrai don ba keren ya kata mo. Saya perkat mapi sewat mapi manu ba keren ya kata namar mangagum ubriu orang ba u bangayo iye kini ki ege baro. Ti kata ngan ya thu pi kadai syapang kajing peran kam ya ki mobile. Kajing peran kam jongi ki mobile ngidon ki mobile menta namar ngila babon hingim peran kam su ikitu ki mobile keypad. Mo babon hingim peran kam su ikitu. Bat nadu kiba ki dang kena samla kilong kemelong kepa kita men ki kroru menta kila penan kami katu kebaki ong mensua ka deka mobile su krait ka ketima ka touch screen ka por barang mi ningkong ki ong baga deka krait ka keti teng ki krait sono ki ayu sono teng ka por barang peran kam ningkong ka po sono ru mtip babon kalong ka por ha kitu ki por kepada kadang long kadang sedang kadang mi ba teka ka banga ko aban ong ha kene ka por nomor lingba ka jingmi jong kene ka mobile lingba ka jingmi jong kene ka mobile bat ka jing advance jong kene ka teknologi men syang idang syania ka ATM damdon ATM kamut umlong te ngidang syania ki babon ba ki ba men syang ngidang syania ki checkbook ki te menta kam dan kam syu bon hi menta kam ya syu kani tika ba ya menta ka dei ka mobile jongi menta ka dei ka ba teng mong i perkhat ka mobile ka dei tangka banya phone beriu banya text WhatsApp banya le Facebook banya le Instagram hoi ka facility ka teknologi hi kalong kata tika ba kham long important ba hakini ki juk ki ba menta ki bon hi ki beriu ki baterai kum ki business ki baterai ki kam kino ki badan ya ka saving namar menta ki beriu kimi kwa syu ban bo ka pisah yeng namar ka jinglong jong kane ka teknologi ka layat menta la dangin bu pisah yeng ro ka don ka jingma sibu modi un pen kelano ya ka kot sanspa ka menta un pen kelano da ka wei pat pinbu pisah yeng pin sajenjar kumbalong tu senam arjar kan riu bangala ngala batai ya ka wei ka video ka jongaru ba kita kinong tu ki bala lit tu kila yo ya ka pisah tang baha tang katu kat ni sengipat umodi ulapan kelano daga wega pisa te katu ka pisa kamut kam dan kam tri kam syu itu halor kata sakawai pat ka safety ka banganga ko aban ong kumbang lapan mi gitu video arteli sung bahaya page patlok wat om ya ken sting ya kane wat om ya ken ba kabyang bet kum tu namar ka juk ka mamtahi beriu menta ki lapan kam dak mobile ban let sayo ban let jeng thiet kila su klik kum to su play Google Pay Phone Pay te kala long bet dan kam su ban tap pisah pla kani kalong ka ba save ba unong tu ru menta umla su bantu nomor balai pim dan pisah hakip juk ki ba mensua kamut ubriu tang sula dan pisah pila kit pisah tang arpau le pohajar san pohajar halenti pincong kali ru kam long ka pasengan hendrai kani ka juk ka menta pat la ya peran kam de kita ila penan kam da kita ki GP ki Phone Pay kum ta terter ka net banking ti ya kata ru ngide banong safety ban safety ya kata ban you ya kata kamut ka long bet tang happy ki ba penan kam tinga ko ban ong hang ne ngam ko ban kran jrong ya kan ka banta ngas ngau ban karpat ba to ya page bhai kan ka video bat ya share ru saki wei ki perlok ki ba la ban ki bam yo ya kan ka video ko janga ya share sakiru khnang ba kin tip kum no ban le namar kawai kalong kumni babun na pedeng jong pi kum ki long kumi ki long kpa pi link ba kan ka phone pi ai saki khon ban le kai kata te wat mangaru ngasong thu ngadon lagi jong ki khon ki le kai ka mobile ki kwa ban download ikino ki apps te hakani ka juk ka bamenta
kini kinong sim kabu ki balong kum kita ki fraud kum kita ki hacker kum kita ki hijack ki yait ling bakatahi tekin kin sna kini ki apps ki balong ki game apps ki bapen berngai ki khon te ki khon ki kwa ban download ya kata lada kila onda kila download ya kita ki apps kitu ki apps kilong ki ba ma bha kila ban download na ai tambah kilong ki ba ma bha na ka manta ki mobile ki jong phi kham tam ki ba phi padan kam ya kini ki transaction app kum ki Google Pay kum bangala batai tin banyada ya kata sngau bha ban kiar ya ka ba phi ai than ya ki mobile ha ki khlung bakin ya download game kat bamon bakin ya lek kai kat bat yoi nomar ngarong osong thu ngadon lagi jong ki khon da ki yo mobile kim ju pet yano ki kwa tang ban lek kai game ki download da ki la nang ban download ki la download hitip na eru ki setting kumno ki lek kumno ti kata kolong ka ba phihap ban ya husiar ba kum ki kme ki kpa bat kum ki men ki para ki jonga te husiar ba ya kan ka benta ka badai ka benta nomor chisen ba philap ran kam om dai tang kita ki bale ya ka Google Pay ki bale ya kino ya kata hendrai wat kini ki bale ya kini ki WhatsApp ki bale ya kini ki Facebook Instagram Twitter bat ki ba pan kamro ka YouTube tekin ja ki ba haka por bangim poi perkhat bon ba kisah kimat ya kata kacing sa hack kacing sa le fraud hangno kadai na mata kata namar ladang in download kelumar kini ki apps namar kumba ka sarkar India hi kebu keladon kita ki ban apps ngatrai na plan jong pipim tip ki kita ki ban apps ngangan sele ban wanra kita namar ngangatip bahagi kita ki ban apps ki bala ban napo ban omlong ban penan kam hapo ri India ti kum kita ru ngatrai nama nagaliang ko jongi hi ngilong security ba ya kata ngitip ba ki apps ki bang la ban penon kam ki apps ki bang imla ban penon kam ti ngan sele ban yo ya kita ban ngan sa share ru shapi link ba ki video kenang ba pinsong thu ba kum kini ki apps om dei ban don ha ka mobile ka jong phi lani om dei ban download ro ti kata kalong awe ngan sale kata to te long secure ba ka we kalong ba ya ki khon ka ba pi ki mobile kata ka pinhap long ki ba husiar ba teng ki khon ki download ki ni ki game nomor link ba gitu ku bangal abatai link ba gitu hi kila ban capture hakini ki singi ki ba menta nomor balai ki khon ki kwa tang ban page kita ki game ki kwa tang ban lek kai kita ki game balai ka khang no ka sarkar India wat di kita ki TikTok mensua kala ya ba te ka khang no wat ya ka PUBG ru kala khang nomor kani ka long ka ba ma ba ka jingma ya kata ka ton la ka jong ka benta ti nga kwa ban ajing mut jepi sia ling bagani ka video sngo ba ban ya share lem se ki perlok bat lada don kono ka jing ka ba phim sung thu ba spang gani ka benta sa ai ki comment ki jong phi habai dei bat kani ka benta ngarung along lakloi ba ban juba bat ban yarap ti perlok ngan pen kut no kani ka video ngan sami pat ka video na ka benta jong phi khub le sibon